Kublaya pi baro, ipdang ngobhaya pi shakatuk kubor mentaga janmit, chwaban pa shiki kubor ki babnia ngini pechwai ki mat bakong san. Yakren Menteri Rangba Du Kari Narendra Modi bat kinong yo jingmentoy jong ka Vikasit Bharat Sankalp Yatra. Job kaseng Awami League hapo gajingalam ka Sheikh Hasina ha ka election badang shudep hari Bangladesh. Kalong kabadan kam ban pendan kam deki kor kibor ban pej ikajing wan rung kartlep ki mender ong uba Vincent H. Pala. Penbana uksyang jong kaken hun kiang atiar ka Hinyautrap National Liberation Council ya ka kerwo weng ya kren yasuk jong kani kaseng. Bad khor tak maksiar kirang siap suloi kari India ha ka jing siat pistol ba shipho mitar jong kishen rang ha ka Lempung Asian Olympic qualifier ha ka Jakarta Kikubor ki babnia. Menteri Rangba Du Jongkari India Narendra Modi ula ong ba ka sorkar kalatmu ban pentrei kam ya baro ki skim lengba ka Vikasit Bharat Sankalp Yatra. Habaya kren bat kinong yo jingmentoy jongkani ka skim lengba ka video conference menta kasngi Modi ula ong ba ka sorkar hi daladi kala kener lakikti shamanla uwei pa uwei udkhot jong ka imlang salang ban penyaso ya bat ki skim sorkar baper ula ongru ba hakini ki khandai snem ki baladem ka jing im jong bun phau klor ngut ki briu kala khamsuk na ka daw jong ki skim baper jong ka sorkar pedeng ka badei na ka benta ka bha ka miat jong upaj ba ula ong ba ka jing thmu ka bakong san e jong ka Vikasit Bharat Sankalp Yatra ka dei ba anam e no yanuru na ka banyo benta lem hakis jing mentoy na ki skim sorkar Daki hajar ngut kinong yo jingmentoy na kani ka skim keleng saudong jongkari kilayas no ktilang ha kani kachinga kren. सभी देशवासियों को आदरपूर्वक मेरा नमस्कार। 2-3 दिन पहले ही विकसित भारत संकल्प यात्रा ने अपने 50 दिन पूरे किए हैं। इतने कम समय में इस यात्रा से 11 करोड़ लोगों का जुड़ना ये अपने आप में अभूतपूर्व है। समाज में अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति तक सरकार खुद पहुंच रही है। Hapo ri Bangladesh kaseng Awami League hapo gajing alam jong ka Sheikh Hasina kala job kuput ha ka election badang shudem dagani gajing job ka bakraw ka president jong kaseng Awami League ka badeiru ka menteri Rangba Du ka bamenta jong ka ri Bangladesh ka Sheikh Hasina kan sa thau sarkar biang sa shisin ka badeiru sausin kanthi kat kum ki khubor balayo lum kaseng Awami League kala job da a na kalai benta kajing bun brio hapo kaying dorbar thau an kabadeiru kabasau sien lenter da kabajob arspa arpulai teli kishuki na ka arspa khandai teli kalyang persya kabakhampau ha kani ka dorbar kaban sakut no kaseng Jatiya Party kala job tang khatwei teli kishuki katba ki kertong shimet kila job rio phawar teli kishuki kilai teli kishuki ki badangsa la job da ki wei pat kiseng ka Sheikh Hasina kala tam kuput ya ki weipat ki kertong ba aireng persya ya ka na ka constituency Kopal Kanj 3. Ukli du kaseng Congress ubadeiru u MP na Shillong uba Vincent H. Pala ula ong ba kalong kabadon kam shibun e ban pendan kam no dagi kor ki bor ban pej ha kabayadei bat ka jingwan rung jong ki mender bat ka jingwan buhai shnong bi an ula ong ba kajing buon ya ki khardop talasi kamdei ban long gajing e Henry kumno ban wat ban pej sani ka long gajing e ka bakraw
da ka ba pen inuk sai ki kherdop krong pisa ha ki surok ba ha ka ba ka NHAI ka petho thek pathek ya manla ka wei pa ka wei ka kali UMP ka shalong ula ong ba ha ka chu ka rukom na ka benta bante la kam ya ga jingwan rung kar thlep chong ki mender la pendan kam ya ki kor ki bor namar ba omla satya banle talasi ya uwei pa uwei ubriu uba pala ula ong ru ba wat hapo ki yeng dor bar thau an menta ki la pendan kam ya ki kor ki bor ban itho ya ka dur khmat briu chong ki MP ya ka ba la penyasno bat ka adhar Hakapor bagi wan bandrung hapo ke yeng dor bar thau an chongkari. But the use of technology, and then everybody either prepaid or pay by cash or whatever you do. If you use of technology, I don't think that there's a problem. Same for all these infiltrations and other things. If you check it physical like old one. Before, because maybe 10 trucks in a day, but today there are 10,000 trucks in a day. So maybe physically checking is not possible nowadays. Hagajingalang bat kilat pathai khubor kabala long hakasin kong uba sadon bla ubadei uksyang jong ka kenhun kieng atiar ka Henyotrep National Liberation Council lani HNLC ulapen bna ya ka kharwo balapha da kani ka kenhun bakala wengno iladi na kamiet yakren yasuk kabalai liang kabadei bat ka sarkar preng bat komjuru bat ka sarkar jala uba abla ula bancur halor ka jingbom la jong ka sarkar ban sngo thu shai bat ban penbiang ya ki jingdawa jong ka seng HNLC hakini ki arsnem baladem kum ka dawa ha ka bayadei bat ka jingkut no jong ka jing kren yasung ula bancur ru ba lada ka sarkar kam perkhat biang sasisien halor kini ki mat ki bakongsan ka jing kren yasuk kan sa shusakut no haju uba bla ula ai jingmut ba gajing kloy jong ka sarkar ban wengno ya ki mukot duma bat ban penlong ya ki miet ya kren ha gajaka ban chu shania tang ha ki kendon an kala ban pli ya ki jingkhang ban dang beteng biang ya ka jing ya kren yasung We strongly condemn the MDA government which have failed to bring this peace process to its logical conclusion. And from the HNAF, we also feel that the government have everything in its hand to withdraw the cases, to grant amnesty to all the cadres of the HLC, including those who are in jails now, because if peace process is to happen, if peace is to happen, government must apply a political solution, not a legal solution to this issue. Ka sarkar jong kari Maldives kala sospono ya langut ki sembut menteri jongka hadien ba kila kren klem akor persya ya menteri rangba du jong kari Narendra Modi haka kharwo jongka katanat ki kambari jong kari Maldives kala ong ba kala yo chingtep shapang kini ki jingkren penja burom na ki rensan social media persya ya ki nong yalam bad ya ki he ki han chang ki wei pat kiri kala ong shushu ba ka sarkar Maldives ka ngej ba ka hok light luoj ban pen paw yala ka jong ka jing snow dei ban pendan kam ha ka rukom ka badan chingkit khli bat kat kum ki riti senchar pat ba bat ha ki rukom ki bom pen sapriang ya ka jing ya shun ya pen ka jing snow kho nyo bat ka babu jing e ru ya ka jing ya dei hapdeng kari Maldives bat ki wei pat kiri unong aiktien ka sarkar Maldives u Ibrahim Khalil ulaya thoru babaro ki he sarkar ki belaya don kti ha ka ban penmi ya kini gi jingkren penja buram kila sha sospenno mardor menteri sarkar pedeng ubadai pet ya katanat ki kampo yeng bat tanat cooperation u Amit Shah ulaya thu ba hakini ki khandai snem ki baladem lala ban ken show palat ya ka arpo henriu hajar klor tengka kabadai ka pisa jengki briu ki baduk basuk ha baro ka wei kari na ka daw jong gajan ushadi kendra ula kren ya kini ki kentin ha kapor ba ula penya ki jingalang National Primary Agricultural Credit Societies Meka Conclave hanong ba New Delhi
halor kapang primary agricultural credit societies kabalong kum ka Pradhan Mantri Bharatiya Jan Ushadhi Kendra u Amit Shah ula ong ba kamenshwa ka Pradhan Mantri Bharatiya Jan Ushadhi Kendra ka trekam khamtam e tang hagi jakasor ban ai jingmentor ya ki briu ki ba duk basung ula ong ba ki dawai dashin ki ba shipho hadu lai pho tingka la ai shiki pat ba tang hagi jakasor u Amit Shah ula ong ba da ka pax menta ki nong rep bat ki briu ki baduk nagi jakan nong kendong ken sala banjo ya ki dawai hakador ka babin क्षेत्रों में स्थित थे शहर के गरीबों को ही इसका फायदा मिलता था अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए 100 रुपये के बनाम 10 रुपये से लेकर 30 रुपये तक ka Oil and Natural Gas Corporation lani ONGC jong ka sarkar pedeng kalas dang ban penmi umpnyang na ka project ba kongsan e jongka ha Krishna Godavari Basin kabadon hadu Riau Bay of Bengal ka ONGC kalas dang ban penmi umpnyang ha ka project cluster 2 ha Gechi DWN 98/2 block bat suki kan sakham penjur shu ya ka jing penmi umpnyang jongka haka kubor lengba u Rensan social media u menteri ka tanat petroleum but natural gas u Hardip Singh Puri ula ong ba ka baningkong e ka jingpenmi umpnyang ka sedang na ki benta ki bakham janjar bat kham kalan u Puri ula ong ba lakmi lenti ba ka jingpenmi umpnyang kan long kumba saupho san barrel shisngi bat palat ya ka shipho million standard cubic meters ka gas man la ka sngi lakmi lentiru ba kani ka project kan benrap hinyau na ka shispa ya ka jingpen mi umpnyang chongkari bat hinyau na ka shispa ya ka jingpen mi ya ka natural gas kumba shispa ngot ki doktor kilaya shimbenta ha ka brainstorming session kabalong ha ka University of Science and Technology Meghalaya menta kasngi ban pensngau tho shai ya ki mat bat ban betin nanti bat ban ai jingmut ki ba kham ba ya kani ka chia kan du lang chong ki doctor la penlong da ka USTM ha ga jinga don rengkat lang chong u Dr. Sumar Khalai bat u balayo pedang ya ka khusnam Padmashri u Dr. Sarbeshwar Saharia bat u Dr. RC Deka u ba la long u director barim chong ka AIMS ki ken hun doctor ki balaya don benta lang ha kanika brainstorming session kila ya ga jingmut chibun ha ka bayade bat ki project dawai bat kila penpau ya ka jing ngau tanat chungki ban ya dan benta lang ha kanika sngi ka coordination committee jong ka West Khasi Hills Association na ka benta ka Limpung 5th Meghalaya Games 2020 rengkat bat ki nong yele kai bat ki he ki han kilaya lumlang ha ka hall ha ka office trekam jong UDC nin kasngi ban yashim benta ha ka program ai khublei ha shwa ba ken le cha ka Limpung 5th Meghalaya Games 2020 ka ban salong ha sor tura u Dr. LL Mausor ubadei u convener na West Khasi Hills ula penya ya kani ka program ka batmu ban kerkhu kadro badan ai men sim ya kinong ile kai hagani ka program la yo i ya gajing ya shimbenta shongshit ki samlai le kai ki batrang dik dik ban ya khun ha gajing le kai ba pher uba GL Sangriang ubadei u CDM ula batai shai halor ki jing maham balabu da ka Meghalaya State Olympics Association katba u Deputy Commissioner uba Carrot LSN Dykes kila kit boket wiang bat I man sim ya ki nong ele kai baken la ban le bha bat wan ra ik jing jom wiang ni phi ba phi la ban le bha ha phi le lang ne na po nang stoin ban simta discipline prepare ngakan tu bu ka thong la de habang ong bu ka thong la de hoi la phi don ka ta ka ching tebet la ban yo ka mu ka ta ka medal bul medal kita ka man de kan dai no ko ka bu ka thong la de ha ka las ching le kai ki bang ye le
ngale bok ngale se ngale nyopha persen bu thong na de hakin na ki bok Kaken hun set suloi jongkari India kala Korea katak maksiar ha kajinga set air pistol ba shipomitar ha kalimpung Asian Olympic qualifier kabra long ha kanong ba Jakarta Indonesia menta kasni kaken hun yele kai na India kabakan thup ya Warun Tomar u Arjun Singh Chima bad u Ujawal Malik kilala ban kur point hadu shihajar nyau spa Saupo Katba ke Iran kalayo ia kata kemarupa bat ke Korea kalayo ia kata kemarnong. Uwarun bat u Arjun kilayo bandrung syaka final ha gajing siat ba para marwe. Mentangin pej ia gajing long jingman kesun beneng hasilong. Kajing shit kalong kan riu point pra degree Celsius, bat kajing kriat kalong nyau point saw degree Celsius. Kajing sengam kahau-hau kalong, riu po a na kashispa men step, bat riu po nyau na kashispa jan mit. Kasun beneng kan rang ha kanong ba shilong bat ha kijaka ba marjan. Shwaban poi sha kabakut jong katuk kubor, kini pej biang sashisin yakimat bakongsan. Yakren Menteri Rangba Du Kari Narendra Modi bat kinong yo jingmentoy jangka Vikasit Bharat Sankalp Yatra. Job kaseng Awami League hapo gajing alam jangka Sheikh Hasina ha ka election badang shudeb ha kari Bangladesh. Kalong kabadan kam ban pendan kam daki kor keyboard ban pej ikajing wan rongkar thlep ki mender ong uba Vincent H. Pala. Ben bana uksiang jong kaken hun king atiar ka hinyo trip National Liberation Council yak kharwo weng yakren yasuk jong kani kaseng. But kurta kamaksian kirang siat suloi kari India Hagajing siat pistol ba shipomitar jongkishan rang ha kalimpung Asian Olympic qualifier ha Jakarta. Ti paralog katung lapoi sya kabakut jong kathup khubor jingi mentaga janmiat hadu bangin dai syembiang bat phi la syai kasni khublai pi baro. Under the Dokhin Gurujongnia Panchayat in Golaghat today.